Schubor nakaschlem jong unausan hima. Kajingetainya kebalalong hador bar jong ke Garo Hills Autonomous District Council ha kasi thok dieng kelawan ra ai kajingakan ad hapdeng ki MDC khamtam hapdeng u Nickman CH Marak na kaliang persya bad u Alphonsus R Marak ubadi na kaliang sensyar haba kilajan yakun ro para brio kani kajingetai kalong halor kajing tarwa ban penkela yakaan na kabenta kinong thep vote cha district council jong ka Garo Hills ha kaba on ailat no tang yaki riulum lani ki scheduled tribe bakin yo ya ka hok ban jet economic mat sha ka GHEDC ha ka jing shisha kaladon ka jing khmi denti banwan ra ya ka ne kamat banyatai menta ka sngi hendrei lapin kin ria no pat sha kala sngi ublei jong ka tayo banwan kani ka jing pen kendria ya ka sngi yatai kala yalam pen ban sha ka jing pen inia hapdeng ki MDC na kaliang ulam phang ka yeng dorbar GHEDC ulapan wai shipor ya ka dorbar hadin balami ka thmak tin hapdeng ki MDC ha kapor baki MDC kilami shabar ka yeng dorbar na kaliang unikman bat u Alphonsus klekan art hadu bakilajan yakta akti iwei pat Shu ha ka ne ka dorbar layatai ru halor ka jingkno badon ka jing bombet ha ka rukom trekam jong ka executive committee ka barim mentala khmi lenti ba ka GHEDC kan sabteng banyatai halor ka jing tarwa ban a ya ka hok ban thep vote tang ki riulum anda ka dorbar ka ne kan du biang ha ka la si ublei
땡이야. 나 진짜다. 나 진짜 나 파스 가면서 다운 나와 살짝 돌려라.